bom nilahi kai phi ba philong ki sipai om dei ba phin yakni nong elam om don kam ba phi om ba ba trelang bano di mengi ba ki nong elam em lada kita ki wei ki seng ki buram ya phi ki ibet ki sipai ki jongi ban yelam ha kano jing trelang long ba lokloi ban yelam ya ka re om dei pat pedong ba tang lada phi mai nong yelam ya ngatim tre syu abang ri ba kajak mru ka don kam bana teli ka don kam bana ai ba khamla do na pada kita unyelam kabasa ya borok ina trilang kabasa kalong ya borok ni hap ani ai ka tiga mon ka tiga diang syakata ka kos syakata ka jingjob jong kari ba kajak mru hi borok away ladah ka jingyat lenti ki jong phi penlut ya ka por ka jong phi ka tem ka jong phi ka di laisnem ladah po laisnem phi penlut por ban kawang mau ya manuk so ba wiar knom poi syaka thong yang sadon lai kiban keren kiban kentho kiban kenno watna ying no semru kin sadon kiba penduk mensim midang khana than beli pihak bentuk kelam ikun ya kata island ya kiwei rei lada pidon ya ke jingmut ke posisa lada pidon ya ke jingmut ke belong rangba bentrei nam ta kadong mathan bentrei nam ta riba ke jam bu ya kata kathong ke jong pi sakmat betim sengi sani ka jikim ke jong pi im sengi ha kam ke jong pi ka wei ke sengi pinlam pur long ya kata ke jing tulu jing thang bahwa bidai de khot ke choi si tri ya riba ke jam dulu tak ke jing kit klik banalor kan ni khlam covid ladon sa khlam ku hiu ha ke jam dulu ke joi ni ku hiu ngim so tenat banyo i bekiwei ki kham tam banyangi ngim so tenat ngim so bang banyo i bakawei ka shnong ka kham kiu banyangi kalau rong ke political party mindset ha ki bobon jo kiseng palang na kuburan masuk ada tri bha ka seng A ka seng B kam so tenat lasyo ke balong ke UDP bal kongres bating yo du nasib dan tri bha ka seng palang C seng palang D la ku hiu so tenat syo kuah syo so bong makani ka khlam ku hiu ade bendu jan ide benweng na ka chumut pun khat amar habakut ide tang ko wei lo jam riu ko bang isai om ona khalia ka jok choi si nim ju hikai ki khot ki jongi ba phin bu ya ka sek khmal ningkong du sipai jok choi si ide betit ba pidai u de khot pidai u do usnam pidai u nyo trep ningkong pidai choi si ba lakhaya phi kumukasi om sham lakhaya phi kumai choi si nangkong lakhaya phi bo phi u khun jong nyo trap nangkong bat ma phi dei sakri jong ka jep nyo trap ma phi dei sipai jong ka jep nyo trap chumdei ki tangkum ki khot jong ka choi si ki so ong ba ki khot jong ka choi si ki ban bu ya ka jep ha khamat ngem dei ban bisni ye ki wei ki sek